Ngai kublai fi sasisen daga kerteng ga bathiang tam jong utrai Jisu. Gila sange kattu kan por naga nege channel bangin kran nege tien jong oblay namar ngidan hage por ge bon kam hadu kata-kata hage jing shakri ga banga. Don ga bangi don ban shakri. Yamata da ngela ha ban sange no ka kran nege tien jong oblay nege channel. Rai menta sasisen nge bateng biang. Ye ga ban kran nege tien ga jong oblay. Ngai kublai snam thamai fi ga kerteng ga bathiang tam jong utrai Jisu. Ngidang don dang hasiteng jong niu benau baning kong jong ga snam ga bathamai snam arpo an. Wada pedeng jong ga jing asngo ye ki babon ki ai wat ha ga ne ga por ka ba mentaro. Ki khobor ki bam sautanat ki jing ethu ki jing report ki bam sautanat ki jing kran ki bam sautanat ki jing ja jong ka perthai bangingi ementa penban nganong sai sisen nga ai kublai fi ga kerteng ga bathiang tam jong utrai Jisu. Bau news nam how Chris how tau bala peni me jim jong fi news nam phin long ki bala kerhu tu to hang ine leit no asa ga tien ga jong oblay ai ba ga tien jong oblay kan kerhu fi paralok ai ba ga tien jong oblay kan kerhu namar ngidang shoes dang beng ban kran ye ne ga jingkran sa sisen para ne ga channel kemangalong fi ngi sange katu ga ne po namar ki jingbon kam ki bon ba ha ka jing shakrim dei satia ki wi pat ki kam ni tingadon ban kran ye ne ga jingkran ga jonga ne ga por ka ha ga dor jong ga ji kai hi ngan kran ngai khubor ne ngai kerteng ne ga jingkran jonga Katba ka por kanang Iaid namar ngi ladon sa we parus nam ang Katba ka por kanang Iaid to lightly southly ki mat ha ne ga por habakran bakat ba ka por kanang Iaid ngila ino asyadian ya usnam arfo way pan menta siteng jo bana baning kong jong arfo ar ngidon kapor kanang Iaid paralok ka step kawan ka sngi kawan ka janmet kawan ka miet kawan ban lasai ka salong biang ka step ka weipat kapor kanang Iaid Dkhot ba kapor kanang Iaid ka baning kong ladang akran ha ka jingim ka bakin jado lanai ka jingim Katba ka por kanang Iaid fitip ya ka jing shisha ka bakraw banginang he nginang sana ka karta ka jongi keran ye fi ka badang kham khna samla philarang he fin sanang san ka karta jong fi keran yang ngi ki bala kham he khandiat ka karta ngiladang mare shakmat ki snam ki jongi ki bala kham he banyangi ki lanang poi shaka banang he nang he ka karta bat ka lanang do ru ka bormet dara kerana ka we ha ka tien ka badai ka jing sha ka ba kraw ka dei ba ngi tep hi ngi ki bring im shong sa ngim em sang ne asla perthai jing im breu jing ka danu pot ngi ra ban ne ka jing em kata dei ka bang syukran ka badai tong ka jing im breu reila kumno nga ko apa ne fine ka por ka we pa ka we ka si ka ba ka nang mare kamon ka por ka nang Iaid kamon ka karta jungiru ka nang mare nginang he nginang san nginang jrong kisngi nginang jrong ki karta kata kadai haga jing embryo haga jing imdo juni kabaar habakran ye kata tungin fasya gabakan zaman siam habakran ye gabakan zaman siam ro paralok kumba kapanang wan kisngi nginang he nginang san haga jing imdo kumtaru kadai ban long haga jing shisha haga jing im bakan zaman siam juni ala fisakri utra de ga dono jeng fi baro al filamat yo try ka jim jong fi la dala khapat e ka jingim jong fi da fi don shisha yo Jesus Christ ka don o jong fi la da fi dai shisha ki Kristan ki ba shisha kata ka dei ban long kumta ga ba ga jaman sia wa kumbang isan ka karta ka jing embryo ni dei ban san ro paralok ha ka jing san jong ka jing long men siam habang i ong bang i shakri blai lan ngi ong bang i dei ki Kristan bang i shakri utrai de ga don o ka jong i baro to kata ga ba don kam hadu kata nganong sising tari ba don kam hadu kata kaweni gi jing tho jang tien jong oblay bo bol tho aga siti ga baning kong jong u shakinong koren kalanang ga balai ga Dkhot ga baning kong wa pasal pol we ubreu ba kraw jong oblay tho ini gi gimtian chapang ki breu gi badan ha to ko por po kasong koren tengin pulin iwer koren kalanang balai Dkhot baning kong kumtaru manga ko para bangai ngam shimlala ban kran fi kum haki bakin jaman siam hendrai kum haki bakin jado kum bahaki khun lung hau kresken
Wapasal Paul ang ginong keren ang ngamla ban keren fikum gibru gibala san na gabang jam sim heringa keren fikum haki bakin jado kum kibadang kunlong hau kres da fi pule gani o Apostle Paul o thoy gani mde daga do no gaba kemende daga do no gabam sngotanat kabas kaba usngau diaw bakine gibang gibana ne snong keren kiyalong khulong sa lada fi pule lot giti gijing tho ang tu ang namar dan preng jang fi ga jingi bisni dan preng jang fi ga jingi pihon dan preng jang fi ga jingi pat ga jingi pra phiele khna phiele khlong ha ki bi kitian namar kata ka daw ngano si sen paralot bakat ba ka por kanang ya tongin nang san ha ga jingi mensiam haki Ephesos kalang basaw ga Dkhot ka bakat saw uni ubreu tho shu ni ki kintian ki basngot nat ki balong ga jingmut ka bakraw yingi abang gi shakri utrai kam tam lele hakini gisingi bakhat do saul nong Ephesos ka Dkhot bakhat saw bakum tang gi nom long shu gi khna yaki bala penshat kenting bat bala rong no kelang dakel air gi jing hikai baro bat daga buit shalai ki breu haga jingle asianti kat bakum ka buit sneu ki jing hikai babakla ani Apostle Paul ukran ye gawai wang ba finum liat shigi jing hikai ki babakla finum liat shigi jing hikai ki ba klam don nongrim naga tien ga jong oblai ki bala ban yalam bakla kita gi dai gi ban jah ka ba jah gi singi ba khat do jingi menta mar da ni ubri ang kinong Ephesus tak por ang wat le long khna ba finum long ki khna gi ba shap shat kenting de gil air jong ga jing hikai baro namar jong fi gi ba jupet bhai ga ni channel ga jingi ga bangi kran nang ne nga dei way ni gi ba kran bhai kata bahagi ni gi singi ba khat do ga jing hikai ga ba ki jing hikai ki ba pen ba kala ya ka jinga ki mi ki buan hado kata kata nabar kata ka daw Katba kisi ginang ya tungin san ga jing long men siem paralok kna manginom long khna banginom shat penshat kenting sakadiang sakamon saneng sharum da kilea jang gi kai baro andai bangin don nong rim naga ni gaktian ka chong uplay to nang ta pada siki Hebru onu breu tho kamne siki Hebru kan ka Bible ka tho kamne siki Hebru kan basaw atangan puli ka Dkhot khat ar do khat saw ka Bible kamne Hebru kan basaw Dkhot khat ar do khat saw namar haba la day fi ban long ki nong hikai ka khmi e ka por pidon kampan ban mau no no ni kai fi ga jing stang ki tun rai ban kong ki oracle blay ba fila jalong ki badan kam e ka dot ame ka jing bam ka ba e kani ga jing thok ang haba pe e ka por kamot ka jing slam jang ka por ba fila shakri katas nam haki wi kiktian fila shakri katas nam yo try fila ya la katas nam fila dai ban long dong hikai ban finan kami ka dot kamot fidang long khlong sa nang tagak tien jong oblay kom no shu namar uno no bro babam tang ka dot ulang ubam shampang ye gak tien ka hak namar ulong khun long kata ka dai ka basngosi ka baja hapdeng jongi ki kristan hapdeng jongi ki bangai bang yim san ka jinglong men sim jongi kata ka dai ka weni ki jing e ka baga balang kristan ka ya kendo baki banget kilong khna sa kani ka jana do ka por jang ka Bible ka jana do ki kristan jong ka spasnam ka baning kong kani ka jana do ki kristan ki badan ha ka balang jong ka spasnam ka baning kong ka ikom ba ka jasa hadu menta para lo bangi kom ki kristan ngim san ngiyalong khna sa kata ka de ka basngosi Katba ka por kanang Iaid kumba fi san haka karta jong ka jing imbriu jong fi tong in san to phin san haga jinglong men sim ro paralok kata ka dei ka bagaktian jong oblay ka hikai nang ta ka ngan puli pen kot ya ka to henry ka jingbam ka ba e ka long hi rang ba ki banamar ka jinglien kiladan la ki jing sngo thu balapen mlien ban bishare ka ba bhabat ka ba sneo ki lan ki ba khaddo jene ka Dkhot ki de ki ba snotona ba ubreu bala long rangba ka breu bala long rangba krania ka jing rangba bagen jaman siam deu bala ban bishare ka ba bat ka basnio haki Ephesos ang phinom long khna ban penchat kenting ye fi urangba phimla ban penchat kenting haba krania rangba ega je haga ba kenjaman siam kamut ba shus ngau scam shus ngau dei tang la ka jong ka jing mot ya ngan osi chisian haba kran rangba ega jinglong mensim kamut satya bang issues ngau day issues ngau scam halaki jong ki opinion halaki jong ki jing ngau halaki jong ki view halaki jong ki jing yo i jing em ka jinglong rangba aka ba jaman sim ka dai ka jing san
haga nong rim jong ga ktien ka jong oblay. Namar kata ka daw nga fini ka por. Katba ka por kanang Iaid. Tong yin san haga jinglong men siem. Tong yin san haga jinglong men siem. Oblay un kur khuifi. Katba ka por kanang Iaid. Tong yin long kum ta paralon. Kabalay. Katba ka por kanang Iaid. Katba kis nem ginang telun. Katba kis ngi kinang wan. Kaba don kam eba fintip paralok. Kran yang ngi ki besyakri belay. Hakaba kenjaman siem. Naya kran yang uriu pertai. Naya kran yang kibri kibam kibaklam lap yaga kibaklam syakri belay ngamut ban ong. Raya ngaba de fi ki besyakri utrai. To fintip, to fin ken mau, to fin bat skeme kata. Baka bansawan jong pi. Kabansawan jonga, kalaway jong pi, kalaway jonga, kalaway jong kibriyo ki besyakri belay. Kadon bet hakikti ki jong ublay. Kadon bet hakikti jong ublay. Dengan kerana katangan ongkum ni. Kamenor ke jongi, kamenway ke jongi, kabalalet ke jongi. Try lama. Ladang kerana ladin ang kerana firu ke jo. Kaya kabanganga long mensua, ka jingim ka bajot. Hakipor bang aklampat mat eu try ka jingim jonga. Mafiru ka jo. Katay ka balalet. Wat hapadang mangisakri u try. Dan sibon ki jembakla, dan sibon ki bangiduna. Katay ka balalet baro. Ka menor ka jongi, ka menway ka jongi, ka balalet jongi. Try lama. Try lama. Ka menta ka jongi. Ka menta jongi. U try. Udon rengkat. Hallelujah. Ang anamino ay fi. Ngalong lembat fi. Utrai udon rengkat. Kamenta jengi. Kabansawan jengi. Kalaway ka jengi. Kadon hakikti jong utrai. Paralo. Kadon hakikti jong utrai. To. Pengan puli kendiat ka jing to jong u Jakob. U Jakob uang kebenegal nang besaw ka Dkhot katlay katsaw katsan. Jakob kalau nang besaw ka Dkhot katlay katsaw katsan. Tien jong oblay ka ong kemne. Tangan puli. Baik magak tien jong oblay ka omne. To menta pigi ba ong hagani ka sngi nila syay. Ginyalet syakani ni kata kanong ba. Bat nginya syong hang ta sisnem. Bat nginya kayi. Bat nginya yo nong. Nang ta. Henry haba pimtip ya ka ay kabanja hakabala syay. Kabakumno kata ka jing im jong pi. Namar kalong ulo ubami ipaw yatang sibet anda kumtati uda jakno ajar. Haba puli gini gid khot ngakwa ba finam sotu ba kla ya ka ega banga penon kami gini gid khot. Ngaklamut banong hang ne baga jing im jingi kalong tangkum kasladiang lakum basyukit kal air ka bamdon jingkerman ka bamdon kalaway. Ngang ifimene ka laway jong fi bat ka laway jong ka dan kikti jong utrai. Ringa ko aba fin sengutu balay u Jakob utho ini gigentian utho ya kibrugi basyukran sarong bangin le ekane bangin le ekatai haki wekiktian u hikaya gibanget kabamot ya pi yang ngaru mentah gani ga jingkran tungin siame gani bangim dai ban syukran sarong bangin le kumta ala syangin salong kumta ngin sele kumta am kam dai kumta wat kalawai jingi karan kikti jong utrai ka Bible ka klami kai ngi bangin le iki daga jing sngau sarong daga jing sngau la baka jingmut jingi berkhat ka bangi plan ka bangi muddur ka bangi bukan sulong lut barakhat fi kai ga bau ni ubru hi kai na ne ga ne ka khat ba khasan ngom no naba kumta kala dai fi ban ong lada mon utrai fi kata ga dai ga bau hi kai ni ubru ong lada mon utrai namar kata ka daw ngat ong sa chisian habang ong kalaway ka dan hakikti jong utrai kamot ya kaniga jingmot ngide ban yo nang ni baka bansawan jong aba jong fi ka dan hakikti jong utrai kabamot kay ka ba ublay umon bangin yo aka jing jingin yo kay ka ba de na ublay ba kabang kamangin yo aka jing jingi kabangin long ka jing jingi la shy la singin yin long bet kumta na barka de ka mon ka jong ublay namar kata ka daw nga sian habang ong kalaway jingi ka dan kikti utrai kam day setia ka bangingi mudur ka bangingi perkhalupangan long umta o am paralok haka mon ka jong ublay haka jingelam ka jong utrai haka jing im jangi namar kata ka daw ka Bible ka hikai gibun se mangindan ka dono jong jing suret mangindan ka dono jong jing suret mangindan ka dono jong jing suret balai bakalaway jingi ka dan kikti jong utrai ka bamot lada fiya hangta lada filong kumta kamot filait na ka jing sorong bat fisau tu ka jing im jang ka don
hakikti jong utrai kai ga ba ubleu tmu na marjingi kadai ga ba bhatam ga ba bes teng ka ba ngam ong teng ka bonsian ka bangi perkhat ngi wat langi sem ga la dai ga ba biang bha rei kanom long ga ba biang paralok da ga jingut briu ke chini ka ba ngadon ban ong ifine ga pore tingini ai ga jing sungre tunginam sarong bakalawai jingi ka dan hakikti jong utrai dai tungin sau thu bakalawai jingi ka dan hakikti jong utrai mahakamon ka ba khuat ke jong to habakran ye kata paralok ngakwa banai fini ga por menena khmat ngong ifi khendiat ngong walangi don tang hasiteng jong ubnai ubaning kong jong usnem ubatmai jong usnem arpho ngila yo asngo lupa wada kini gi sngiru kita ki egi basne o ki egi bala jaha kini ki arsnem gi bala arpho but arpho we ngila nang yo asngau ki egi ba jaha ka porthe egi khubor gi basne o ki bam snotna penban paralok anai fine por worship tiang to tiap kalawai jong fi ka dan hakikti jong utrai compare ka report ka ba kumno fi asngau na porthei compare ka ai ga ba fi i ga ba ja porthei compare ka ai ga ba fi pe ya ki media ha ki khubor ba fi pe ka porthei jingi lei me ka ba sok ni khubor mata compare ka ai ba fi i ngan ong season compare ka ba sniu kumno bangi asngau kalawai jong fi ba kalawai jonga ka don hakikti jong utrai nabar kata daw ngaka ifin por ngingim dai kibrio kibamdan kalawai ka jingim jingi ka don hakikti jong utrai o David ka way ka ngamot panong ka ay ka ba thwa ka Sam ka ba life way ka Dkhot ka ba khatsan ka ay kiktian ki ba sngotenat hado kata haba kran chafang kani ngano sisen ka Sam ka ba life way ka Dkhot ka ba khatsan ko ang ini kiktian ki ba kom kini ga ko ang ini kiktian ba sngotenat ki ayom jonga ki hagakti jongme sasisen ki ayom jonga ki hagakti jongme nang ne ken paralak ngapan syong nong remeni kitien boong kalawai jongfi kaban sawan jongfi hakikti jong utrai hang ne kakti ba komno ong ki ayam jonga ki don ki hakikti jongme atrai hallelujah if you pull a Bible lesson my times are in your hands kaban sawan jongfi kum ki khon ki be e jong le kadon hakikti jong utrai walangi emang ka perthai ka bam itikna ka balang very uncertain ka bam da itikna sandan ngene ka perthai jingi ka bangi emanta ki ai bangi asngau ki ai ba ja ki khubor ki basne kum nga ongi fi shakmat kan dia penban walangi emang ka kum kata ka perthai ro ka lawai jong fi but ka lawai jong ka dan hakikti utrai marta kada what you think em ka jing em jang ka jingat ka jing em jang ka jing sngoret wa fitep ka jing em jong fi ka don hakikti jong utrai ka lawai jong fi ka don hakikti jong utrai Katba ka por kanang ya ai ka por kamat telun ai ka por kanang ya kalawai jong fi ba jong ka don hakikti jong utrai leun kur khi fi ni ka por parala kalawai jong I parala kalawai jong I ka don hakikti jong utrai to Katba ka por kanang ya ka basau bat ka ba khatdo ka ba ngadon ba nang fi ni ka por de gani Katba ka por kanang ya Katba ka por kanang ya ai pa finyo I ka jingyo I ka ba krautam jong ka jing im jong fi kai kata ka jingyo I ka ba krautam jong ka jing im jong fi kai kata ka greatest vision ka ba fila ban yo I ka jing im jong fi siya ba ngadia siya frank ndiat ay ngan ong fi kum de ngijio asngaw ki bro ki ba ai jing pla kumno ba ki yo I ka banang kumno ba utra uyalami ki ke benang kumno ba ki I wat ka du jokro da fi singap ke jing fla jong ki kilong jinger khu da fi singap ke du jok kadai ke bada sngo triem shisha da fi singap ki kran ke benang ba utra uyalami ki ka benang ke badap ka jing kman ka ba pla do kata ka ba uthle jong ki umla ban batai lenga ka ba ni fi ne ka por ombaro nangi ublei utra jingi un yalami ngi shabenang un yalami ngi shudujak len un pun pau ki jing pun pau ki bapla am ambaro haba ubleu pun pau yano kadadon ka daw kadadon ka jingtmu kadadon ka purpose haba ubleu pun pau yano ngakwa ba ni fini ka por hatu ka jingyo I pau ya ka benang hatu kata ka de ka jingyo I ka bakrautam haga ni ka jing imbreo
skap hai ka banga ong paralo ya wala da finyo ka benang hagani ka jing embryo utraun pen pa fi kata kam dei ka jing itu pa la ni ka jing yo ka bakraw tam jong fi hagawai ka singin sa poe benang hagawai ka singan sa ka benang hagawai ka sifin sa ka benang ti habakum ta ka ka jing itu pa ka jing yo ka revelation ka vision ka te kata ka jing ka bakraw tam ka ba kristan ka waka kristan kan yo akan ka jing embryo ka jing yo ka bakraw tam ka ba fila ban yo akan ka jing ban yo ni ka jing embryo ka dei ba fi yo ya ka mon jong ublay ha ka jing im jong fi ba fi snow thu ba fi tep ka ba ublay mon fi ban le ngano sa isia la nga krenya la dir ngan ong kumta ka jing ka bakraw tam ka bangala ban yo ka jing im jonga para lok ka dei banga yo banga snow thu ka ba ublay umon yanga bangan kata ka dei ka jing itu pau ka bakraw tam ba ubril ula ban yo haga ni ka jing embryo wa Apostle Paul jang ka Bible usol ubala khat yu shua ba on kala ka bomon hagalanong ka bakhandai ka Dkhot ka banrio jang ka kitab ki kam ki apostle habau Jesus Christ mi pau hagapor ba udang le sa Damascus hajan jang ka nong ba Damascus habau dang mi da ka jingdom bat ka jingbitar ban penjot ya baro kita ki balik ban buat ya kata ka lenti ya ki kristan haga to ko por Dien jong oblay ka ang habau try umi pau Apostle Paul uklam la ban shan haga jington shan jong ka buram ka jong u Jesus Christ ulaklon kram hamadan reka Dkhot kalanang ka bakhandai ka Dkhot ka ban rio jong ka kitab ki kam ki apostle ka ang di kintian ki bas ngautanat pang ni ubril uni ubril ang kumno skap ha habau ula khnyo bat ula sngaw mayan ulong atrai memon ayu yanga banle sa sisen habau ula khnyo bat ula sngaw mayan ulong atrai ayu memon yanga banle ngasi sngaw buram palat yaw ni ubrio aga jing im jonga ngano sisen wa Apostle Paul uday way ni gibreo bang ngasi sngaw buram aga jing im jonga uni ubrio haga sngi ka ba uya kendo yaw Jesus Christ ang atrai memon iyu nga banle de matakada wat sngaw pala balay ba uni ubrio kibabon ki jing tho ki bangi hikai hagini ki sngi jingi mentangi penan kam bon ki jing tho bat ki jing trei ki jong new brio haga testament ka batmai new brio de bo kodor baru de bo kraw namar hak nadu ka sngi bo kala ka bomot uya kendo trawang memani yang apan le new brio ula yo ya ka jing yo ka ba kraw tam jaga jing im jingu bau tep kai bau dei ban le namar jong utrai para lok ngaka ban fini ka por Katba ka por ka nang Iaid ay ba mafi bat mangaru ay ba mangiru ngin lap ya kata bangin tip kay bangin le namar ka bo namar jong utrai rom ka nang ba khatar ka Dkhot ka ba ar bangin lap ya ka mon jong utrai ka jing im jing ka Bible ka hikai bhaya kata rom ka nang ba khatar ka Dkhot ka ba ar ka tien jong oblay ka ong kumnis ka pha rom khatar ka Dkhot ka ba ar batuat persriem ringkat yala de bagan ka perthai in reto pen kala durno yala deken daga jingpen thamaya ka jingmut jongphi knang ba finyo atiep ka ba kumno kalong ka man ka jong oblay ka ba bha ka ba pen so bha bat ka ba janai de kanika tien jong oblay une ubreu hi Apostle Paul hi uthoi kan iwang ong pen kala dor yala de wat pen seriem ba ka perthai balai pit pen thamai la ga jong jingmut balai ba findop lapte ka ai ka mon jong oblay mon ayu ya phi ban le katate ka dai ga greatest vision jong ka jing im jong fi katate paralok ka dai ga jing yo ka ba krautam jong ga jing im jong fi lana filap ga mon jong oblay ka ai ga mon jong oblay ka mon jong oblay ka ba bha ga ba pen so bha bat ka ba janai de andang ini kendo yo try mar khmat ngenom le ra ngin long bai kum bau try ang to ka farsi jeng kitalan yau tu uba try minute
Ya kata ka ba kenrat ola ayo. Try ukran ko farsi jang talanong bhame ushakri ubabha. Kai gaktian ka ba fikmilanti. Anda finia kendo ya utray marhamat. Hangashimat. Gaktian ka ba ngakmilanti banganyo asngaw na utray. Andang ini kendo bat shimat. Wat haga jing brio ngala banduna shibon. Haga jing telat jang brio ngala bandun shibon gi jing telat. Rengan yai minot ngakmilanti banganyo asngaw ni gaktian ba utray nong. Bhame ushakri ubabha. Utray uklam kot tang kata yau tu batray bha haga farsi jang kitalan. Wang ro domen rong. Shaka jinkman jong kenrat jong me. Plain kurhi fini ka por paralot. Katba ka por kanang Iaid. Kavaning kong ong nginang san haga karta kum kibrio. Katba ka por kanang Iaid. Tongin sanru kabaar ngong tongin sanru aga jing imensim. Tongin nomlong klong nomlong kanaring long rangba. Tongin long rangba. Hallelujah. Tongin long rangba. Katba ka por kanang Iaid kisi kitulon ki por ki wan ki snam ki Iaid. Dari kalaway jong fi kalaway jonga kalaway ka bansawan jongi kibre with shakriyo try kadon hakikti jemo. Ngie maka perthai ka bam itik na ngie maka perthai ka basu ki agi bas new sudang isu asngau munta penban quite compare ka lawai jong fi ka don hakikti jemu. Hallelujah. Kata de fi de banar ngau skam aga don o jong fi gat ba ka por kanang Iaid ai ba fin lap ru ya ka mon jong play ka jing jong fi namar kata ka de ka jing itu pau ka bakrao anda ka jingwan ka jong utrai kan ja. Anda ikin duk markhmat bau trahun ong ye fi badenga bhame ushakri bobha domene brong shaka jinkman jong kenrat jong me. Hallelujah. Ubleun kurkhi fi gat ba ka por kanang Iaid ai ba kani ke jingkran ave ni ke jingkai ka walengkot kan kurkhi fi. Hallelujah. Ngan duai ko pa be ngaduai de ga do anot janga baro. Katba ka por kanang Iaid. Wada gagarta ngilanang san ko try. Banban nga duay babaro akibas ngap ikan ka jing hikay ga jang try. Kinsan ka jinglong mensim try. Kinsan ka jinglong mensim. Kin poy siya ka jinglong ngarang ba. Kabakilaban bisyari ka basnew pare ka babha. Onam pen ki iki siya ka diang lan siya ka mon de ki leer jang ka jing hikay baro. Katba ka por kanang Iaid ko try be nga duay. Daga do ano janga baro ako pa nga duay. Walang em ka portay ka ba associate bon ki ay ka bas news da. Penban ay ba kintip quite compare ka ay ka badja. Ka empire ka ay ka bansawan. Ka laway jong iki khon jame ka dan hakikti jame. Ya ka laway jong i me bat ma me ha blebe. Omday ba ka portay ka paniay. Omday ba ka portay ka laban control. Omday ba ka ki ay ka badja hangi ki laban le jubor don bor ke junjing. Try be galaway ji ka don hame. Hallelujah. Katba ka por kanang Iaid ko pa nga duay de ka dono janga baro. Ba baro ki wasgap ya ka jing hikay ka lengkot janga. Kin lap ya ka mon ka jang play. Kin long ki ba shamso ba kmat chame ko pa. Kin long ki ba shamso ba kmat chame ablay be janga. Daga kerteng ka jang Jesus Christ nga duay. Ay ngo try mes ngo. Amen. But amen.